Kublai pi barok ni priang sungbai pi sha kani katup kubor jengi menta ka janmit. Hasham ni zdang ini pechwa ya kimat ki bakongsan. Menteri Katanat Pulih Putih ke Sarkar Pedeng Udharmendra Pradhan. Ula ombak National Education Policy kala penhun ya kejing angnut jangki samla. Syakem no unong yalam ba khmat jangka Kalistan u Amritpal Singh Hamoga District Punjab in Sabu yo u Shadiburgal Jail Assam. Penlong ka Senraj ya ka Chat Sukra Hajantia Hills. Yarau Menteri Kajala u Kamingwan Imbon ya ka Senraj ka bapenek pensa ya ka reti destur ki jaj menriu penar. Bat enmang ka Sarkar Arpusan Klur Tingka sya ka West Jaintia District Sports Association ban penbhai ya ka kiang nang ba stadium la pentip usembut Menteri Rang Ba Kajala u ba snyo balang dhar. Ki khabar ki babnya. Menteri Katanat ki Kampulih Putih ka Sarkar Pedeng Udharmendra Pradhan. Ula plepat ba ia ke lempung peninam hanong ba ka Jela Odisha ka Bubhas Newar. Menta ka sengi. Ha kene ka lempung peninam la pen ia ka rukom trekam ki bathamai bat ka jingdon kam ban pentebet ia ki sap ki phong ha kene ka perthei. Ka bakiu stat ba ha kini ki sengi ki bamenta. Ha ba ajing kran ha ka jingelang menteri ula ong ba ka National Education Policy. Kalala ban penhun ya ka jing angnut jang ki samla ki bathrang ban pulih. Lapenlong ya kene ka limpong peninam kum shibenta jong ka limpong jingelang balai jong ka education working group hapo jong ka G20 presidency kablawan bani shibenta da kinong yalam ki bakraw ha kaliang ki kam technology ki riu shampang ha kaliang ka Pulih Putih ki blapen iya ka jingmut na kaliang jong ki bat ya ki kam bat ki rukom trekam ki baper restores essentially India is a knowledge society. 21st century is going to be a knowledge-based century, and India is going to lead role on that. And fortunately, we all are implementing NEP. NEP has a mandate and responsibility to look into the global aspiration. Hakajinget wet lang jong ki pulit ka Punjab Police bat Katanat Intelligence Wing. Uway na kinong yalap ba shitrehem bha jong ka Kalistan. Bat unlong yalam ka Waris Punjab de u Amritpal Singh. Ubalap hetri mentala daki benai ula syakem no na kasnong Rudi Hamoga District jong ka Jela Punjab ne ka step. Haba itu syapang kini u Inspector General jongki Police u Sukain Singh. Ula ong balapen ngat ya u ha ka kindon jong ka National Security Act. Hadin bala syakem la rakno yu Amritpal Singh Shabatinda Air Force Station ha ka banang ni la pinkit no pat yu Shadibulgar Assam. Mentala kumbashi benai ki pulit jongka Punjab kila thwet yu bat la ai ru ya ka lookout circular ban pengat mukot duma bamla ban ba jamin ni non bailable warrant persya yu Amritpal Singh. Ka Senraj kala penlong ya ka syat nyam ka bla jule manlau snem. Kata ka chat sukra ka bla long ru ka jingshat nyam shwa ban thong ban tep. Jongki nong song snong jongka rilum jantia kata ki penar. Kinong song snong jong ka Jaintia kamtam kitu ki bedang bat ya ka nyam tenrai ni ka nyam tri. Tilai shim benta shit rem ha kne ka jingle nyam. Ya ka benta ka beningkong jong ka jingle nyam la ple ha mingkoi perdi yong pia. Ha ka ba unong mi khamat na kani ka than uwei lat mi ki shela ulalong ukongsan haringkat ka jingedon lang jong Vice President ka Senraj u Hamines Pasa ringkat bat ki dekot jong ka Senraj. Ya ka benta ka baar jong ka program la penlong hayau musyang ha ka jingedon lang jong menteri bapet ya Katanat Cooperation, Food Civil Supplies, Home Guards, bat kiwi u Kamingwan Imbon, kum ukongsan bat u Presiden ka Senraj u OR Chalam. Ha ka jingkren jong u Imbon u layaro ya ki brio jong ka Senraj ki badon ya ka mensim, ban penek pensa ela ka reti ka dustur tenrai jong ki penar. Manidi volunteer, benta u penek pensa, ya ki brio ka brio. Untuk pendami, dia kom panglu. Nak dia nak tanggung untuk berwujud takwa. Ya, environment yang buruk ekonomi. Kadang kami yogi ke global warming. Jadi dia Rusia yogi uji cek. Rumah di mundo. Wahai tahu ni untuk dia kita cekkan ni. Tidak. Bagaimana ni global warming ini ada impekat bahawa warming. Kalau menkontak. Undi tak boleh tambah.
Ka jingilap election na kabenta ka jingjit nong mikmat shaking dorbar tauan ka jela Karnataka Assembly. Kalas dang ban shongshit bha da ka jingsidang jong menteri rang ba ka jela Karnataka Bazavraj Bomai ya ka jingilap election jong ha Bengaluru menta ka sngi. Hadin bula dep ban lek ban pendeng sentiu ya umat sa kenmau jong wei na ki riu kraw Bazaveshwara jong ka spa snem ka ba khatar. Menteri rang ba ka jela ula ong ba umdan ka jing thau shiliang yanuru la kalong hakanu kano ka kinhun ka jinget henrei ka kam jong menteri rang ba kalong ban pan ya ka jing kershan na barok ki briu ba ukular ban trei na ka benta baro bat khamtam ya ki tu ki baduk bakurdu unang penya jong ka AICC Karnataka Randeep Singh Surejwala menta ka sngi ula penbena ba ka CPI kan penyeng nyongot ki kertong kat ba na ka benta ki arspa khat santli ki constituency badangsa ka Communist Party kan ai ka jing kershan ya ka seng kongres. Ka Sorkar jela kelarai ban manghadu arpusan kelur tingka syaka West Jaintia District Sports Association. Haka sngi belaraki ya ka jingdap san posnem ke jongka. Ya kini lapan benadu sembut Menteri Rangba usnyo balangdhar. Haka sngi bola lek bani shimenta haka jingraki ya ka jingdap san posnem jongkani ka West Jaintia District Sports Association hinin ka sngi kum ukongsan. Lasenran lang yu udang Menteri Katanat Sports and Youth Affairs uba Shaklir Wajri kum sembut kongsan ringkat bat UMLA ka Jawai uwailat mikishila bat ki dukhat jongka WJDSA uba dhar ula ong ba an penankam ya kapisa na kabenta banle ya ki kam ki badonkam ban penbhai ya ka kyang nong ba stadium Jawai. Sehingga apa lagi dunia bu, dan pembaik itu belum ada kursi dengan wakil presiden yang orang ini orang tahu tu motor dengan memory of it kisah orang pelak panggung. Karashria Swayam Sevak Sang RSS Shillong mendakas ngi lapen long ya ka jingi kechat hanong ba Shillong. Bunit ki dukhat jong ka RSS kilai shim benta ha ka jing yat pat ba ka bla long kum shi benta jong ka jing pen krep ban penlong ya ka jing rakhe dap shi spa snem jong ka RSS ha ka snem arjar arpusan las dang ya kini ka jing yat kichat nambadan jong ka school Gorkha Patshala High Secondary School Garikhana bat la penkut pat Hamadan Cantonment Garikhana. Kalimpong balai sngi lenter jong ka All India Public Sector Chess Tournament arjar arpulai Kalasdang State Convention Center Shillong hinin kasngi. Lapenlong yakani Kalimpong da ka All India Public Sector Sports Control Board haringkat ka jingya trailang bat ka Meghalaya Chess Association. Bat kani Kalimpong kan kut ha ka arpusaw trek uyayong. I Secretary jong Katanat State Transport ka jela i Ethelbert Karmalki. Ilaya don lang ha kani kasngi plikum ikongsan haringkat ka jingya don lang ru jong Igyan Batra General Secretary jong ka All India Public Sector Sports Control Board bat kiwi kinong penya jong ka Chess Association of India bat Meghalaya Chess Association. Mentapat ngipet ya ka jong jman ko sinbeng hasilong. Kajing shet kalong khat khandai point lai degree Celsius bat kajing khat kalong khat san degree Celsius. Kajing singam kawaw kalong new pusan nak spa ka por msa bat khandai pusan nak spa ka ha ka por janmit. Kajing hap slab kalong 10.6 mm. Kala benar kajing hap slab haki katok ni ki jaka. Haswa bangin penkut ni penkemau biang yapi bayakan ni khubor ke jongi. Nalor ka bapi pet haki television ki jong pi pilar ban pet haki YouTube channel jong ka di news Shillong na ka benta ki khubor ke baman la kasngi. Pilar ban pet ki khubor jong ka di news ha ka Instagram ka Facebook bat ka Twitter. Haswa bangin penkut ni pet biang sai sen ya ki mat ki bakungsan. Menteri Katanat Puli Putih ka Sorkar Pedeng Dharmendra Pradhan ula ong baka National Education Policy kelapen hun ya kejing angnut jong kisamla. Syakem no unong ilam bahakmat jong kakalistan u Amritpal Singh Hamoga District Punjab en sabu ya u Shadiburgar Jail Assam. Penlong ka Senraj ya kachat Sukra Hajaintia Hills Yaro Menteri ka jela u Kamungon Imbon ya ka Senraj ka penek pensa ya keriti dustur kijat penriu penar. Bat enmang ka Sorkar arpusan kelur tingka syaka West Jaintia District Sports Association ban penbhai ya ka kiang nang ba stadium la pentip usimbut Menteri Rangba ka jela u ba snyo balang dhar.
Te perlok katung la poisa ka bakut jong kini katup kebor jengi mentaka janmit hadu berdasar mengabat pila syai ke sengi kublai pi baro.